Ïaroh barit, pyndon burom ma la ka por. Ïaroh barit, pyndon burom ma la ka por. Ïa ka sakramen hoi tam ka duwan ba long U Blei. Ïaroh barit, pyndon burom ma la ka por. Ïa ka sakramen hoi tam ka duwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa, ïa U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ha kane ka janmiet ngi wan sha me da kaba kyrpad rit ïa me ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi, khamtam ïa ka jingthmu jong ngi ha kane ka aïom jong u Holy Spirit, ha kane ka por jong ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Ngi dang rakhe ïa ka sngi burom jong ngi iwei pa iwei ha kaba ngi la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi katkum ka jingkular jong me. Jisu, ha kane ka janmiet katba ngi ïalum lang bad ngi duwai ha khmat ka burom jong me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ngi kyrpad rit ïa me ba men ktah ïa ngi iwei pa iwei, ba men ktah ïa ka met ka phad jong ngi, ba men ktah ïa ka mynsiem jong ngi, ba men ktah ïa man la ki bynta jong ka jingim jong ngi. Don ki hynmen ki para jong ngi kiba pang kiba shitom, kiba shim bynta ha kane ka jingduwai pynkhreh. Don ruh kiba thrang shisha ban roi ha ka jingim mynsiem da kaba pynroi ïa ki sap ki phong jong ka Mynsiem Bakhuid, ka jingai jong ka Mynsiem Bakhuid bad ki soh jong ka Mynsiem Bakhuid. Tang ba ngin long ki Khristan kiba janai. Ngi sngewthuh ko Jisu, dei lyngba u Mynsiem Bakhuid ngi lah ban im ïa ka jingim kaba janai. Khlem ma u ngim don bor ei ei hapoh jong ngi, ha ka ïaid ka ïeng jong ngi, ha ka leit ka wan jong ngi, ha ka duwai ka pirap jong ngi, ha ka pule ka puthi jong ngi, ha ki kren ki khana jong ngi, ha ka jingïadei baroh jong ngi, ha ki ïing ka sem, ngi donkam ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Ko Mynsiem Bakhuid, wan pyrsad mynsiem ïa ngi iwei pa iwei. Ngi wan aiti ruh ha me ko Jisu ïa ki hynmen ki para jong ngi, ki mei ki pa jong ngi, kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba tlot ha ka jingim mynsiem. Bad ngi kyrpad ruh katba ngi duwai ha khmat jong me na ka bynta jong ki ruh ba men kyrkhu ïa ki, wat lada kim shim khia ïa ka jingim mynsiem jong ki. Lyngba ka jingim bariewblei jong ngi, men ktah ïa man la ki dkhot jong ki ïing ka sem jong ngi. Men ktah ïa ki khun ki kti jong ngi, ïa ki hynmen ki para jong ngi, ki mei ki pa jong ngi, kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ïa ki kur ka jait jong ngi baroh, ba ka jingaiei jong me, ka jingïeit jong me kan nang pynshlei shuh shuh ïa ngi, pynkyntang shuh shuh ïa ngi, ba ngin dup long ki khun kiba khuid, ba dap da ka jingai ka jong me. Ko Jisu, katba ngi duwai ha kane ka sngi kaba phra jong ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka Pentekost, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ai ba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong kum shi ïing shi sem kan nang suk ti, kan nang seisoh hapoh jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka dohnud jong ngi. Ngi aiti ruh ïa ka balang bakhuid baroh kawei, ki lyngdoh sohblei, ki bishop, ki riewniam, ïa ki nongïalam baroh. Ai baroh ma ngi ngin long kiba dap da ka bor Mynsiem Bakhuid, ba un nang treikam hapoh jong ngi da ki dak ki shing, da ki jingleh kam phylla baroh. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynriewblei ïa ngi ko Jisu ha kane ka khyllipmat. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka kyntiew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah na pnga ïa u, la ïap, la tep ïa u, la ïaid sha ki ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki ïap, u la kiew sha bneng, u shong ha ka lyngkot U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok briew khuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Blei, ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Mynsiem Bakhuid, un sa hiar halor jong phi, bad ka bor jong uba khlieh tam kan sa kah syrngiew ïa phi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntip ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntip ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntip ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntip ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntip ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntip ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntip ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntip ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntip ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntip ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, Kumba ka long kaba me nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jynai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jynai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jynai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jynai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jynai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jynai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jynai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jynai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jynai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jynai, ki soh bad ki sap ki phong. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Wan Mynsiem Bakhuid, pynshai ïa ka dohnud jong nga, ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut jong nga, ba ngan tip thuh ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka mynsiem jong nga, ba ngan long tang jong U Blei. Pynkyntang ïa kat kaba nga pyrkhat, nga kren bad nga leh, khnang ba kiei kiei kin long na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Haleluia, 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 Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ko hynmen ko para, ar dkhot mynta ka sngi ngin puson halor ka kam jong U Mynsiem na ka Kam jong ki Apostol, lynnong 20, dkhot 22 bad 23. Mynta da kaba kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, ngan leit sha Jerusalem, khlem da tip aïu kan jia ïa nga hangta. Tang kane nga tip ba ha man la ka shnong U Mynsiem Bakhuid u la maham ïa nga ba ka byndi bad ki jingshitom ki ap ïa nga. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, ko para bangeit, ko paralok ha U Trai Jisu Khrist. Ha kane ngi ïa puson khyndiat ïa kine ki ar tylli kiba ngi dang shu dep ïohsngew ïa ka jingleh jong U Mynsiem Bakhuid ïa u Apostol Paulus. Da kaba kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid ngan leit sha Jerusalem. Nangta ha kaba 23 ngi sngew ba lyngba jong U Mynsiem Bakhuid la ïoh jingmaham, u Paulus u la ïoh jingmaham ba ka phatok lane ka byndi bad ki jingpynshitom bad ki jingshah shitom ki ap. Hynrei u Paulus u leit. Ngi ïa peit ïa ka jingim lade, hato ngi long ne em kiba shlur ban kohnguh ïa ka jingpyrsad jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi? To ngin ym ïakren ïa kiei kiei ki kam kiba khraw, ki kam phylla kiba ngi lah ban aiti lade ba U Mynsiem Bakhuid un trei lyngba jong ngi. Ngin ïa peit ïa kiei kiei kiba ngi leh man ka sngi. Haba don ka jingtynjuh ïa ngi ban jied hapdeng kaba dei ban leh bad ban kiar ïa ka bym dei ban leh. Bun sien, mynne katba nga dang ïaid lynti ngi dang wan na jingtrei, nga ïohsngew liak ka jingïakren jong arngut ki longkmie ki ïakren shaphang ka jingïatiplem. Bun sien U Mynsiem Bakhuid u kren ha ngi ha ka jingïatiplem jong ngi. Hynrei bun na pdeng jong ngi kiba khot ïa lade Khristan, ngi hikai ïa ka jingïatiplem ban jied. Kumno ban jied? Hapdeng kiei kiei kiba ngi dei ban leh, ïa kaba ngi sngew kaba suk ïa ngi ban kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, ngi jied ban kohnguh. Hynrei ïa kajuh ka sur jong U Mynsiem Bakhuid kaba pynsngew ïa ngi kaba long kaba eh bad kaba ngi, lada ngi leh ïa kata, ngin sa shah kren, lane ngin sa shah kyntait, lane ngin sa shah mai. Te ban kiar na ka shah mai, ngi kyntait ïa ka sur jong U Mynsiem Bakhuid ha ngi. Kine kiei kiei kiba ngi leh man ka sngi. Te katno lei haba la pyrsad ïa ngi ba ngi dei ban leit ïalap ïa ka ktien jong U Blei, ïa ka gospel ha kito kiba la tip lypa, haba ki ïohsngew ïa ka sur jong ngi, kin sa leh kaei re kaei ban pynshitom ïa ngi bad pynpaw ïa ka jingkyntait ïa ngi. Hato ngi long kiba shlur ne em? Ngi ong ngi la ïoh baptisma, ngi Katholik ngi don ruh ka jingpynskhem, sakramen jingpynskhem. Ngi pdiang ïa U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Hato kane ka jingïoh pdiang jong ngi ïa U Mynsiem Bakhuid, da kata, hato ngi la long ne em kiba shlur? Hato ngi la long ne em kiba phla ïa U Jisu ha ki jaka kiba eh na ka bynta jong ngi? Ngi nai ïakren ïa ki jaka haba don ki briew kiba ngim ithuh, ha ïing la jong nyngkong. Ha ïing la jong nyngkong, ha ïing i mei i pa, ha ïing kum u kpa, ha ïing jong ki khun, kum ka kmie, ha ïing ryngkat bad u tnga bad ki khun. Hato nga kohnguh ne em ïa ka sur jong U Mynsiem Bakhuid, wat lada kin sa kyntait, wat lada kin sa kren dait, kin sa kren tohmet? Teng teng ha ïing la jong ruh, lada ngi kren, lane ngi pyni, wat lada ngi pyni da ka ktien kaba jai jai, teng teng lada Phi long u briew ne ka briew ne u samla ne ka samla ba ju leh riewblei barabor, leit sha ka mass, leit tista sha ki sakramen, kin sa ong nyngkong ïa phi ka ktien beiñ, ki ong u riewblei, ka ak riewblei, u ak riewblei. Kum kine nyngkong sdang na ïing. Te namar kata, kane ka jingrakhe jong ngi ïa ka sngi Pentekost, ïa ka aïom jong u Mynsiem Bakhuid, na ka bynta jong ngi ki Khristan, ka Pentekost ka dei man ka sngi. Hynrei namar ba ngi leh klet, ngi set ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, na kane ka daw ka balang ka buh ïa kane ka aïom bad ïa kane ka por jong u Mynsiem Bakhuid ban kyrsiew biang ïa ngi. Kine ki khun ki donkam, ïa kine ki khun donkam ban kyrsiew biang ïa ka jingdon u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ki. Ban kynmaw biang ïa ki, u Mynsiem Bakhuid u don ha ki te. Balei ki sngap jar, balei kim leh ïa kaba dei, balei ki kdup ïa kaba sniew. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid ban ai ïa ngi kane ka jingshlur, kane ka jingpynkhreh jong ngi ïa kane ka jingkynmaw burom ïa ka sngi Pentekost. To u Mynsiem Bakhuid, ïa ba u Jisu u kular ha ngi, un ai ïa ngi kane ka mynsiem jong ka jingshlur. Ha kane ka sngi puson ïa kane ka jingai jong ka jingshlur ha ngi, ba ngi long kiba shlur. Kumba u Paulus, ki synran, ki Khristan kiba nyngkong ki la long kiba shlur. Haba ngi pule ïa kane ka Kam jong ki Apostol baroh kawei, ngi ïohi ïa ka jingshlur jong ki Khristan. Wat lada ka jingshah lehbeiñ ka ap ha khmat jong ki, hynrei kim tieng kim riej. Namar balei? Kata ka ding jong ka jingïeit ba wanrah u Mynsiem Bakhuid ïa u Jisu ka pynklang ding ïa ka dohnud jong ki bad kim kheiñ. Te kaei kaba u Mynsiem Bakhuid u leh ha ngi, ym dei ban pyntieng ïa ngi, hynrei u ai ïa ngi ka bor. Hooid, lada ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid teng teng ïong, haba don ïa u Mynsiem Bakhuid ka mut kat kaba nga pan ngan ïoh, khlem pep ngan ïoh. Bad ka jingshitom ruh phin ïoh. Tang ba kaei kaba ap ha ngi ha kaba kut, ka jaiñ linen kaba lieh ka ap ïa ngi ha kaba kut. Kane ka dei ka thong jong ngi. Kane ka dei ka thong jong ngi. To u Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa ngi ban long kiba shlur, ban long kiba shlur. La ka don ka jingkmen, la don ka jingpdiang, ne don jingkyntait bad jingpynshitom, la dei ha ïing, ha jaka trei, hangno hangno ruh. Te u Mynsiem Bakhuid un sa ïarap ïa ngi. Ka donkam na ngi tang kane ka jingong, yes, yes. Te ko hynmen ko para, to ngin ong barabor yes ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad un sa ai bor wat lada ka jingpynshitom ka ap na ka bynta jong ngi. Ko Jisu, to ai bor ïa ngi, to synshar ïa ngi, to shimti pura ïa ka jingim jong ngi. Ngi long ki khun ki jong me, la pynbaptis ïa ngi ha me. Bad kumba me la ïap na ka bynta jong ngi, ngi ruh ngin ïap ïa ka pop, bad ngin sa mihpat ryngkat bad me ha ka sngi khadduh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ba phra jong ka jingpynkhreh jong ngi, ngi nang duwai ba U Jisu un pynkhie im ïa ngi iwei pa iwei. Bad ngin kylla long ki khun ba shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid ha ka jingngeit ka jong ngi, ban long kiba shlur ha ka jingim jong ngi. Lehse namar ba ngi tlot palat ha ka jingngeit jong ngi, ki sakramen kim seisoh shisha ha ka jingim jong ngi. Lehse ngi long kiba pdiang ïa ki sakramen bunsien, ngi long kiba duwai. Hynrei ka jingduwai jong ngi khlem shym la pynjanai ïa ngi, khlem shym la kyntiew burom ïa ngi. Pynban ngi dang sahkut ha ka jingeh kawei hadien kawei pat, bad ha khmat ka jingeh ngi dang duh jingkyrmen ha une u snem jong ka jingkyrmen, Jubili jong ka jingkyrmen. Katba ngi kylla long ka pilgrim jong ka jingkyrmen, ngi nang duwai ba ngin ym duh jingkyrmen kum u Paulus bakhuid. Ha khmat kino kino ki jingeh ngin ïai ryngkat bad U Mynsiem Bakhuid, da kaba kyrmen ïa ka jingkyrkhu, ka jingaiei bad ka bor jong U Blei. Lehse phi kiba shim bynta ha kane ka por, phi pang phi shitom. Lehse phi don bun ki jingeh ha khmat jong phi. Lehse phi dang sngewkut lad, phi sngewkhia mynsiem. Kynmaw, U Jisu hi u la ong, wan sha nga phi baroh kiba shitom kiba khia jingkit, nga ngan pynjotaieit ïa phi. Phi lah ban don bun ki jingkit kiba khia ha ka jingim jong phi. Lehse kum ki mih ki pah ha ki ïing ki sem jong phi. Haba phi pyrkhat shaphang ka lawei jong ki khun, phi don bun ki jingangnud. Lehse haba phi ïohi ïa ki khun jong phi ki tam sneng ïa phi, phi don ka jingsngewsih kaba palat ha ka dohnud ka mynsiem. Lehse phi tieng ïa ka lawei, kan kylla long kumno ka jingim ka lawei jong ki khun jong phi haba ki tam sneng ïa phi. Lehse phi long ki ïing ki sem ba sngewsih palat namar bun ki jingkuri kura. Lehse phim don jingsuk khyndiat ruh ha ki ïing ki sem jong phi. Lehse phi dang ïa ka jia man ka sngi. Lehse don ki khun jong phi. Lehse don ki kpa ki khun jong phi, ki mih ki khun jong phi, ki mih ki pa jong phi, kiba im ha ka jingkulmar, ha ka jingim khlem akor, bad ha ka jingbuaid tanglang, bad kine baroh ki wanrah pynban ïa ka jingsngewsih kawei hadien kawei pat ka jingim jong phi. Lehse phi long ba la tymmen bha, ba phim don ka bor ha ka dkhot met jong phi. Lehse bunsien phi thiah pang ha ka jingthiah. Lehse phi sngew hapoh jong phi, ngam shym la leh ei ei na ka bynta ki khun, ngam don bor ban leh bha ïa kiwei. Dei namar kata, ym don mano mano ba sumar ïa nga, ym don mano mano ba kynmaw ïa nga. Lehse phi sngew kynja sngew marwei, baroh ki khun jong phi ki la ïehnoh ïa phi, kim ju wan peit ïa phi ha ka jinglong tymmen jong phi. Ko hynmen ko para, duwai ha U Mynsiem Bakhuid, duwai na ka bynta ka bor halor jong phi. Wat hapdeng ki jingeh ba bun jait, phin sa ïoh jingtngen. Lehse phi don ki jingpang hadien ba phi die dawai shibun, khlem don jingïarap khyndiat ruh. Lehse man ka sngi phim ju ïoh thiah namar kane ka jait jingpang ha ka met ka phad jong phi. Lehse phi phohsniew ruma, phi tieng, phi khuslai, phi angnud, bad phi im hapdeng ki jingeh ba bun jait. Wanrah ïa kita kiei kiei baroh ha U Jisu ha kane ka khyllipmat. Ngi duwai, Jisu, thait ïa ngi, tymmen bad U Mynsiem Bakhuid, katba ngi ïa don lang bad me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha katto katne. Pynkoit ïa ngi Jisu, pynkhuid ïa ngi Jisu, pynkhlaiñ mynsiem ïa ngi Jisu. Phai ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Ka jingwan ïarap halor jong ngi, ka lyer ba to wan beit ha ngi. Ka jing mynta, lyngba U Mynsiem Bakhuid, kumba ki apostol ki la pynkoit ïa kiba pang, kiba shitom, kiba la tuid sha u, sha ki, ha ka ïaid ki ïeng jong ngi, ha ka jingïalap jong ngi, ha kane ka janmiet, nga aiti ha me ïa baroh kiba pang, kiba shitom, kiba duwai ïaroh ha ka mat jong me. Peit ïa ki iwei pa iwei, ki long ha la ki jong ki jingeh ko Jisu, don kiba ngop jingngop ha ka jingtynjuh ba bun jait, pynkylla ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Ai ba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kan nang ïarap ïa ki ban tuid shaphrang khlem tieng, khlem artatien, khlem sngewsih. Jisu ba ïeit, ma me me la ong, wat khuslai, wat sngewdiaw, ngeit ha U Blei, ngeit ha nga ruh. Ai baroh kine ki khun kiba duwai ha kane ka janmiet kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki. Lyngba U Mynsiem Bakhuid, ai ba kin kylla long ki khun kiba thymmai, ai ba ki ïing ki sem jong ki kan kylla long kaba thymmai, ai ba ki hynmen ki para kiba la sakma, ba ki khun ki kti kiba sakma halor ki, ha kaba ngop ha ki jingdih ba bun jait, ha ka jingdih drug, ha ka jingdih kiad, ha ki kam sniew, ha ka jingawria, ha ka jingbrai kyrdoh, ha ka jingshet kylla ïa ka jingkular jong ki ha khmat jong me. Jisu, pynbai biang ïa ki baroh, wad ïa ki baroh, ba kin wan phai kum ki, kum u khun ba la jah, ba la wan phai sha ka sem la jong, ha ka syndah jong U Kpa, sha ka jingïeit ka jong U Kpa. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ki baroh, pynkylla ïa ki baroh kiba tlot bor, kiba pang, kiba shitom. Haleluia, haleluia. Jisu, pynkoit ïa ki, Jisu, pynkhrat ïa u bymman na ki ïing ki sem jong ki. Ai Mynsiem Bakhuid baroh nang pynkhrat na ki ïing ki sem jong ki. Ai ba lyngba ka jingwan ïa jong U Mynsiem Bakhuid, ka ïing ka sem jong ki ka kylla long ka ïing ka sem kaba thymmai, kaba khuid mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ai bor ïa ki iwei pa iwei ko Jisu. Ai bor ïa ki ko Jisu. Jisu, pynshlei ïa ki baroh. La, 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 la. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. La, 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 la. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, ai bor, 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 Jisu. Pynkoit ïa ki Jisu, pynkoit ïa ki Jisu, Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban pynshlei ïa phi. Kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban pyntngen ïa phi. Kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban thaw thymmai ïa phi. Wat lada phi don hapdeng ki jingeh ba bun jait, kynmaw, shisien U Mynsiem Bakhuid u shim dih pura ïa phi. Ba u sdang ban ïalam ïa phi, pynkhlaiñ lut ïa kiei kiei baroh. Phi dei ban nang ban aiti ïa lade ha U Mynsiem Bakhuid ha ka jingpynïaid jong u. Bad dei namar ba ngim ju aiti ïa lade sha ka jingpynïaid jong U Mynsiem Bakhuid, ngi khuslai, ngi tieng, ngi angnud bun kiei kiei baroh. Shisien ba ngi aiti ïa ka jingim jong ngi sha ka jingpynïaid jong U Blei U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, ngin long ki khun kiba sngewsting. Ngin ym duh jingkyrmen, ba ngi kylla long shisha ki pilgrim jong ka jingkyrmen. Ngi duwai ba U Jisu un kyrkhu ïa ngi. Ai ba un nang ïalam lynti ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Ngi kyrpad ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki baieit batoiñ jong ngi. Katba ngi peit ïa U Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tang ha ka duwan, kynmaw, u dei U Jisu u peit ïa ngi. U dei U Jisu u wan jngoh ïa ngi man ka khyllipmat. Lada u sangeh ban wan jngoh ïa ngi, ngim long ei ei. Duwai, Jisu, pynroi ïa ka jingngeit jong nga ba ngan dup lah ban im ïa ka jingim kaba khuid kaba thymmai. Hapdeng ba bun ki jingeh, nga shaniah tylli tyllan ïa me. Pan ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. burom ha u Kpa bad u Khun, ha u Mynsiem Bakhuid, ba la long kumba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom.